India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ha ka miet jong ka 26 tarik u Naitung 2023, kawei ka petrol pump ha Urmasi Uchoh, kaba kyrteng ka Pynrup Service Station, ka la shah lute ha ki briew ki bym ithuh kyrteng, ha ryngkat ruh bad ki tiar siat bad kiba phong ïa ki uniform shipai, ha kaba ki la ïoh ban lute haduh kumba 3 lak tam ei ei ka pisa. Kane ka jingjia shah lute ka dei kaba la jia ha ka por kumba 9:45 ei ei, ha ka por ba ki nongtrei jong katei ka petrol pump ki mut ban khang noh, hynrei kane kynsan la wan ki briew ba riam shipai ban lute ïa ka pisa. Haba ïadei bad kane ka jingjia, na ka liang ki nongtrei jong kane ka pump, haba ïakren bad ki lad pathai khubor mynta ka sngi, ki la ïathuh ba nyngkong ki dang mut ba ki dei ki pulit ban rieh slap, hynrei kynsan kynsan ki nonglute kiba dei ki Khasi ki la rung hapoh ban dawa pisa na u manager, bad hadien ba ki la ïoh ïa ka pisa, ki la ïaid beit sha ka lynti ban leit sha Smit. Shu wan beit kita sia barim shipai kumto na pulit beit saw ngut. Ba shu wan to shu rung beit ne po shu ong beit ïa manager ne. Sia pisa kaba don. Ta kumta beit. Shu byrngem beit kumta te ïa para jingtieng la shu ïa ïem shu em ta. Ta dang ta pat ong ne ïa ïa ro tang shu pynlait social media. Kumta ta byrngem ta te. Ha por kumno baje eh tharai? 9:45. 9:45. Mut kita ki briew ki dei Khasi? Khasi. Khasi. Kren ma shane beit. Mut ki wan na thaiñ da ba ki wan ba hiar ki wan. Ki wan nang ki wan ba da kjat. Wan da kjat. Da wan nang ki mih nang dei, dei nang kai sa Christmas. Da kjat. Ki khlem wan re da ka kali ne ka bike da kjat re. Da kjat. Mut baroh saw ngut ki riam shipai. Ki ra tiar. Ban ithuh ïa ka met aïu, mih ithuh re. Ithuh. Kumba kano ka pisa ba ki la dep ban lute? Ka pisa 3 lak, 3 lak tam. 3 lak tam. Kumba mano mano ba ïa don phi ki ba trei hangne? Kynthei arngut. Shynrang arngut. Shynrang arngut ka dei ki kynthei arngut. Tang tang por phi long kumno por ba phi wan ba? Ani nga tip shika nga shu ïa nga shu tieng nga shu pana bikin mai tu sia. Te shu tieng ko mai. Mas ïa pisa ki la leh. Te phi la ki don ki clips video ki ring na CCTV ai? Ngam don re. Ngam long kiba ïa ring na nge ke na poh petrol pump. Ki video ba ïa ring na poh CCTV phi don na ki? Don re. Don re. Khlem ïa ring ïa re la poi pulit ïa na pam. Oh, long ki video ki don tang ba la shim pulit. Oh, don ken tang ba la shim pulit. Nong ka CCTV ka la ïoh ring kane tu ki nonglute. Mynta pat ki la rah ai tu rah ki pulit. Ki la noi ba ai ba nong ne na ki wan ki pulit na pyntip ma phi na ki. Phone manager ta. Phone manager. Mut haduh mynta pat tip ei kata ki briew pat ïoh kem ei. Kane ka dei ka hap hapoh shnong ïu? Ka dei Urmasi Uchoh. Urmasi Uchoh. Hapoh Smit. Smit. Kane ka jingjia ka shait wan? Tang mynta sien. Mynta ka dei ka sien. Nga la trei snem tam, nga tang wei phra snem la ong ina pat lap la, pat lap. Sien la lap ka mynta sien la mynta. Ki rah tiar ei kita ki? Rah ken rah itu sien ki kon. Ki kon. Kalau pynchah na kumno? Pynchah ni, mama ba slap to. Oh, dei ba slap. Ba slap te na mutdur kata, tu sien nga ïoh ei dawa mutdur nga ïoh ei da, tangba nga ni pulit te, ïoh nung kam ïoh phah kham pom noh dingkloi ne, rieh slap ne ne ïoh shngaiñ noh ha pom, kumno shu wan shu rung sniat shtai, shu phah siew pisa manager. Ka mut nyngkong phi dang mut dei ki pulit? Oh, nga dang mut dei kumta ken. Kumba mar shu wan, shu wan. Oh, direct bai shatai he, hi he, bistang pon he, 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 shu direct bai manager bai. Phah siew pisa. Te nga pat te khat pher ken mo shatai, ha kato ka por la te nga ma kwah ïa jingmut jong. Ma sngewpher nga shu tam eh, nga kynmaw nang ïa bai pan shane u pynplut nga shu ong kita. Shu tam eh nga. Te mut ïa phi kham leh eh. Kham leh eh. Shu ber, tang shu ber tam eh. Tang shu pisa ki la.